Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Flo, nga la sngewbylla ïa ka jingim jong nga. Nga sngew ba ym don jingmut shuh ba ngan im ha pyrthei. Nga dang bun kiei kiei kiba nga dang kwah ban leh ha ka jingim ka jong nga. Nga dang kwah ban pule shakhmat, ba ngan trei ngan ktah, ba ngan kyrshan ïa i mei. Bad ki jingangnud kiba bun bah. Ta ka daw ngam ju pyrkhat te ïa kata ka jingïeit ne ïa kita kiei kiei baroh kein. Hynrei. Hynrei? Hynrei nga la shoh jingïeit te ïa phi ruh. Nga ruh sngewkwah mo ïa kata ka jait jingïeit. Jingïeit? Bad no? Don hi uba dang sah thymmai hangne. U kyrteng Roni. Ma nga, Roni. Te nga pat de nga dang kheiñ ïa u kum hynmen kum u kñi mo. Ba ngam poi pyrkhat hi re ba un leh samla ïa nga kein. O kumta mo. To kata ym lei lei. Ngan thoh thymmai biang kine kiwei dawai. Te nga la thoh lypa na mynta shi bnai. Te hadien shi bnai pat sa wan check up biang. Da phi sngew ïarap ruh wan, da phim sngew ïarap ruh wan. To. Namar ba ngin lah ban sngewthuh mo. Hooid to. Kaei kane ka jingjynjar ïa nga? Ngam sngewhun shuh ban im ha kane ka pyrthei. Nga sngew ba ki jingeh baroh khoit ki dang ap shuh shuh ïa nga. Nga sngew ba nga long ka daw bah jong ki jingeh baroh ha kane ka jingim ka jong nga. Kine baroh ki dei ki jingïaid lynti jong phi. Phin hap ïaid lyngba, tangba phi dei ban pyntngen beit ïa la jong. Phim dei ban leh ïa la jong kumne, kynmaw, ïohsngew. Hooid. Phin hap ïai im ka jingim ba thymmai. Kaei kaba la dep, ka la dep. Ïa kiwei ngi kloi bha ban ai jingmut ne ai mynsiem. Hato ïa lade ngi la ju pyrshang mo ban leh kumta, wat tang shisien? Namar haba kut ngin dap tang da ki jingsngew babe. Kumta, to ngin pyrshang beit man ka sngi ban wad ïa ka ma lade.